kublai pi pelok baro hagni kapor nang yang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ni wan ra ipi sasisi ni ka program jong ka jing ekran ti kamat jong ka jing ekran menta kalong hag bedei bat ka Langpih mathrayo le sing laju kenma ti ngidon hagni kapor ya i presiden rangba jong ka sang Hill State People's Democratic Party ibu julong ru inong mi khamat bat ru ibadei ru inong snong ha ka te ka than ha ka ba in batai ngi khanjat khan soi ha ka bade ba jinglong jingman bat ru ki ai ki bangi ki pajba ngi dan kampan Thep ha ka jinglong jingman ha ka te ka than hato la kala don ni em ka jing shong suk shong san la ni ka long kumno ha ka bade kini ki benta khapot ti ba apa yang subhai pi share ni program ka jongi but ngangai scam balung ba jong pi ki jing pensai ki ba pi pin pasat ha ka ni ka por ki pajba bat ki polok jongi kin yo ban Thep kham banya ha ka bade ba jinglong jingman Langpih ti ka jingkali ka badeng kong ka bang akwa ban bu ha pi ka ni ka por ka long ba batai yangi kat kum ka jing i jong pi la ni kum we ni ki dong song snom bot nong mi khmat ru ha ki ki por bat ka jing sim khia jong pi nang ta pade ka jinglong jingman ka long kum no mentah Resibon pi Kyrwoh Atiar ba pi wan ban sem ban ngana ka banta ban sai ya ka jing sai ya ka jinglong jingman jong ka Langpih sektor ka belong ka we ni ki jakai ka ja kumban pen kan mawi ki ba dan ni philang ka ling ba ka channel jong pi ka Langpih ka we ni ki khat artli ki jakai ka ja pada pring ni ki khat artli ka ja phin pe ya ka lenti jong ka jing tawa yo puru sam ngimla ban len ni sha ba ka Langpih hi ka dei ka we ni ki jaka ki ba consistently la dong ka bom ju ne tang ka we ki ki in rei ka bangila sedang na du ka stem kat kandai spa ripusan haka por barang don kene ke Hill State movement ka Langpih ka la ka we ni ki snong ki ba ngiek sar khanda sange hadu banayo ya kene ka state ba puraru ni sungsi bangi Leit sharut jong ka Langpih haka map jong ka Meghalaya umagalong hadu manta but ka jingki yang to ka dei ru ba u MLA u ba hadu ka sing jing yap u ba dei ya ka Langpih sektor ka bahap mensua ka nostan constituency ka dei po ka jing lam jom ai hoping ha ka ba mai hoping him la ban len pin pej na ki proceeding jong ka house po wi table po ka house kan thup lang ye baro ki kharat ni ki jaka ka ja ka Langpih ka dei ka ronu jom ai hoping but hadin bai mai hoping im long shu MLA na mar ngiyo no ka ram riser ngam di Langpih sektor ka ha hanga ku MDC na do sem ajar kendai but hadu ngalong MLA arja khatlai hadu khat praru ka dei ka jaka ka ba imla ban klet ka Langpih ka dei ka sektor ka ba na ki jingye khun baro kini kharat li ka dei ka jaka ka bomji song thai ngimla ban klet ru ba nadu ki por ki ba rang don ka skor Assam ka Langpih haji sha ka jing ki state ka long ki khasi ki garo bar ki jaintia region ka dei ban ha po ka puru sam jo ka jela Meghalaya rengi sungsi ba ka lai no sharut kumta rei ki jing sha ka long ba na du ko mai hoping ilong MLA kat kanai span ru puar por sor ka Assam adu new puar por bio Meghalaya ba baro ki tu ki jaka hang tu na du ki school le sekin pher na ki we par ki sector baro khoi kala ban shai ka long ba ngi baro ki school ki belong ki government school jong Meghalaya manta ki dei ki GCLP school kabur ki school adu ka por jo ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council min ba kadang don hak Assam kala dei ki school bangi pedahap kum ka Langpih government school ka Modern Assam government school ka Thep government school ka Nomoleng deficit school ki Nongma deficit school but kum ta ter baro khoi kila dei hi na ka por Assam ka dei ki school ki balayo hak tu ka jaka but om tang kata ka administration ka jing pej ki jing khmi na ka liang ka district administration ba ngimla ban len ba ka Langpih hi te ka hap hi hapo nandu bayo ya ka jalaru ka jing ne Thep vote ngidon ka hak electoral roll jong ka Meghalaya statehood ka batmai ru pin pej du ka sam ka kanai spa ni phuwei electoral roll ka kanai spa ni phuar electoral roll bayo ka jala Meghalaya na du ka sub state ka hap ka mountain kut constituency jong ka jala Meghalaya ka batmai but ngai thu pi ba ki jinglong jingman jong ki pajba khasi garo hang tu ka administration hi hoi ka don ka police Assam
hoi ke Meghalaya ru kadon ka outpost anu ka sem nyopo kendai nyopo pran nyopo kendai wa lang nilai sya pandu no ngileo biang ha ka sem kat kan arjar shipo badan betul jing sya set yap sangut ki briu drengut ki sya set men sangut ki ladu ki mesin bakodor hadu ko poru ka administration hi ngimla ban len ba ka Assam district administration ka shuyo ban bu tangi ki police outpost hendrai ye ki Pynroi hendrai ye ki development bat ka day to day administration hi mangi hapo Langpih kamtam ko Langpih area ka badon menta ka Shillong Langpih ka yo Langpih ka school Langpih kalong ba ngi sha san sha bej haka DC jong ka West Khasi Hills nadu banglayo district sam nyo Pynroi lani UDC jong ka United Khasi Jainte Hills district menba ngidang don tawi UDC jong baro ka Khasi Jainte region nanta haka sem arjar arpauru haka bangi sya sia diap ngi aing khublai ka sarkar bangi yo bat Thep yang ya ka BOP Langpih ka bomut ba ka don kum haka dur jong ka police outpost wala kampat long ka regular outpost anadu arjar spo bangi sya sia diap ngi yo ban Thep ya ka police BOP hapo Langpih hadu menta ka don kalau ke jeda ba krawi pa kabar apa ngalong MLA ka snem arjar ngalong MDC ka arjar kandairu ngi peni thu directly ya kane ka Langpih sector ka administration ka baju ha borish ka tu gisnem hapo ram rice imship rek arjar kandai ngila itu da ka dis council bakalong ka direct administration unit kum kawai na ke elaka ka bagi ong ka right and south leadership ta ka bangi penwan ya ka right and south ram rice imship bapai usim ramrai dakar raimen sau leadership bapai hi maki ma usim ramrai umpot ka bor nomar ba kide ke caka ka ba Assam tuklar hagi por baro ka pendu bor usim ramrai hendrei pai ba ki hings kam ki seng ka school ki seng ka yo bat ki yatre lang baki bo sarkar hadu menta ka mene ngilayo ru wan pen phai ka polling station ka bala du no nadu ka sem prapo ar haka sarkar Assam ya ka polling station Langpih lapen kere sha kerdum ngilayo ban restore back haka snem arjar kat nyo haka por mengalong MLA mengahi bat arjar kat pran lapen long election bat ka Langpih gelapen mi Leit tadi polling station bat kelayo ban tabut ru kam don chimpen with shoe ku bakalong kita ka de development kan hadu kita kisnem ka ba ka Langpih ka long kaman haka bede bat ku sam buat laka don haka jingi tengku ka bakraw bat ka samต้องขวาบันให้จีbentarก็ที่องมันกระโรยกับปาร์มันเนี่ยว่านักดาวนักขวาแบบเป็นชิชาละคดีนี่เองอย่างนี้น้ำมันบ่กระดอนกระจิงกันเนาะบัดกระจิงองบ่นักดาวบ่กีดูน่าkita ki Pynroi ki bawan nega sarkar Meghalaya ki pajba ki khmi intino ki Pynroi nega sarkar Assam philaban pencisai kata ba phi kala ban long ki por ki ba mensual isi re ka por ba image hopping ila long kum MLA ngai su phi banadu ka por jong i yo ki development kum ki school nang ta ki we ki Pynroi ru apo ka block office ni hab ka Nostine block scenery block ni hab de ka tu kan ne apo ka motion scenery block ni yo bai ki Pynroi bat kham tam na du bangilong MLA MDC ka snem arja khat lai ter ba de labun ba ki development ni yo to ka surok ni lapan poi hapo Langpih ki electricity ni lapan poi ka samarjar khat nyo jan bro ke song lai no ku ban neutrally ki balap kut no to ka por jonga te ka sakut hidup mentaru ka ngai government menta kan sa Jingpdiang nang ta ki babun ba ki school building ki playground ki public road ki babun nang ta ki suspension bridge ki babun ba hapo ka Langpih sector PUE ki don ki dak ki shin ru menta kala khamle tenrei ban ong pade ban ong ba ka dau ba ka na ka bom ai ka development teng ya kata hi ngamla shu ban ya menjur namar ba hakasnem arjar khatsan lele ngilayo ya kata bi ongka interstate development program ka sarkar jong mukul hotu ka por kala ai ka special package na ka banta jongi ka bangi dok ngi hapa po ka jingpei jong border area development officer bala ai yangi ka special package ya ki interstate boundary area janbar khoi ka state Meghalaya ngi layo da ka jing dawa ka jongi to ko por
te kala kampai khmat hakaliang karoi kapar ringim la ban len ni jing shisha pat de ru ba kum hang te ki san phasau tuli ki shnong hapo Langpih sector te ki pai ba pat de ru ki shim ki development bat na Assam bat na Meghalaya te ngila ban pen shisha kata da phirung se tu ki shnong ngidon ki jai mriu khasi garo hang tu kidon ki jai shnong ki ba ngong ye phi ba ki pedang lut ye ki development ke ban na Assam bat na Meghalaya to ni nang ngila le ka sector Langpih kamtam ke shnong barang ki khasi kim ju pedang ye ki development ke ban na po ka sokar Assam te ka pun ba hi development ka dei hi na ka sarkar Meghalaya amla hi ban len hadu mentala pin lek pek dal gi jong ki khmat nakadaw ka jing shim ya kita nakadaw ka jing shim ya kita kilat Pynroi mo naka Assam bat Meghalaya ru ya le se u Assam u kham long advantage ke namar ba u yo ban u perkhat ru ba phila shim nangi tikamot ngidon ya ka bor ban pun i le ban le ka bor lara kim manjur ka i ka ba pidon ban ong ha ka bede bat kata hoi galong ka jing shisha pi ba ka Assam ka kham yo advantage namar ba kawai kalong kakami mo na du kapor miswa ten rei ngi klem pen bai put ha kapor ba I state to ka takala de jing bakala ka baliti bor khoi ten rei ka ik bor shu kalong ba nimla ban len ki sharu ki juong ki seng balang yang ngi la ne ki pai ba jongi ba ki ba shong ha border nimre ban long ki ba ba armaloi mo te ka bot ki don ki scheme ka bingi da ka bangi ngi ya ashim arliang ka pen yo bor mentala lei kumya ka jingking ha po krashai Haji Shah ka scheme jongi ka bangiyo na ka SARDP ka scheme ka two laning na po nong strain ramrai kersai hadu ko to ka wa kersai kaladon hapo ka package jong ka tu ka scheme rementa dang system tam lek pe hang tum ta lashna ka jingking ka ba he ba jong ka Assam ka ba ka lashna suni ka jingking ka ba he ka ba ki connect nang tai na po ka shegaun hadu ukem kersai tenang ta ka surok ka ba nang tai na po ka buko kabarung lingba ka shnong kompalduli shadu Langpih kila ais kila upgrade ya tu surok ka barit men shwa sha ka intermediate lane ngai wi kita khmat la chong te ka niru ka don ka advantage ki briu jong ka Assam ba kin ong ke jaka jongi ka bar pa ru ka jingdon jong ni ka jing thebut jongi arliang si Assam ru Thep se Meghalaya ru Thep te kala dai ka tau ba kala dai ka tausan ka ba ka pendu boring ki kinong yele ban pen habi ka tu ka jaka hapo ka briu chu trap la de hapo ka Meghalaya nabar ka jingdon jong kita ki armaloi ke baki ong ki akren kalong ba shisha ka jingkan no ka jingkan tho ba ka aibor ka Assam ru kalong ba shisha te ka jingkhot jonga ka barbor kum no yala to ka chang ong jong ka tu ka chaka nga ong ba hapo Langpih sector no to ngin sim tang ya ka scheme na Meghalaya ngina ya kwa arliang number 2 to ngin ai ban thoi ka electoral roll tang na Meghalaya kumbala don na du ka sem nyopo san nyopun riu bangiyo ka jong ka jala ka Meghalaya ka la pli ka lenti bangin Thep ya ka kating jungi ban enroll ya di bangin Thep tang kabut saka Meghalaya te kan ikan ai bor si saya kata ka public opinion ni ka public stand jong ki briu ban ong bangidon ban ha Meghalaya ti hang ni ka don ka jing pendu ban sim yang ni mar phin lap yang ni sha ba hapo hang tai ka Langpih sector hi phin nam la ban Leit na ka jing si sha ba ki ba bun jong song hang tu ngam da kwa banjer ka teng yano tang baki dong so jingi hang to ki don ki ba shukwa bait tang badon ha Meghalaya ki don tu bani kwa lang arliang takum ban halor kata nga mo ban kalikum ni hato kala bande na kajing kenshat la ni na kajing persang ban karya da kinu ki breu pan shim ya kita ki scheme Pynroi na kalyang jong ka Assam ru pi kata kam da don ai ka jing kenshat re ka jong ka upai ba hang to hiru la da pi Leit cha ka spot verification kata kan pi ki don ki snong ki bomla ban up em ban yo na Meghalaya na Meghalaya ta khamtlot na ka leng ka roi ka par te ki don pa de ki nagalyang ka Assam de ka khamlong ngala bodong ka khamla ka kham don bor ban develop ru kham tam kerpang ai ki jaka kaput ki da don ru ka package ka ba kham kerpang hoi ki Meghalaya ka la pasyang mo te ka state Assam pa de ka da don hi ka developmental program ka ba kita bu hapo ki border area kita long special package pi te kemut kalong advantage ke long haki ya ka roi ka par mla balen ka shisha te Pynroi ki pai ba apa de ka jingkwa jing long ba la dengi kwa bandon hapo ka Meghalaya la da mangi pa de Jingpdiang ya ki la de ngi ngim wat ki scheme Assam
kemudian automatically ke Assam ro ka duo ran ban Pynroi ki scheme no bala da ka Shillong Pynroi kan yo local community development na ni kan ya telang bat no mo ti ka jing terwa jong ki du ka pen yo bor ye ki ba ban Pynroi ki scheme ha bawan ba terwa te ka juga por ka pen yo bor ka Assam ban pen ki kam ki ba khambun ka development ha po ki tu ki jakaya ka ja kum Langpih sektor ngimla man klet ye jing pen bai put wat ka ban kong mo ba ti bat la iru ba ka jing persang jong ka sarkar ka le wan ra beng ye ti kisnong ki bala kat kum ka tu ka jing ya pen bai put ba ka sarkar Assam kala kam ye kisnong ki badena pok jalam Meghalaya ban penrung ti phiban mani ha bade kisan pusau tu kisnong ti bat ngi iru ba kat kum ka jing kren jong u chairman jong ka regional committee jong ka West Khasi Hills ba polling do u ong ba ya ka jing jurep lale lang hapdeng Meghalaya bat ka Assam bat satang kat no ya ka kai pot lani la pha ya ka kai pot saka sarkar jilla mo na benta banyak sosio khamat ka bade ban kam kai ka ba pidon ban ong ha ka bade bat kini kisan pusau tu kisnong pat namar ba piru pidon lang ha ka sarkar MDA mo bat kum member ro committee mo ti kai ka ba pidon ban ong ha kubu traisnong kubu no yalam jong tu ka jaka hi mla ban len gili yalam de ki propose lai post na manta but kum member jong regional committee West Khasi Hills runga dei tengah kren sai kum ni bahaka sem arjar khat way ka sarkar jong mukul sangma to kapor haba ki shim ya jing ya train na banta ban submit ya ki kot kisla ban identify ki shnong jong ka jing dawa ka claim jongi jong ka state of Meghalaya arjar khat way kalong ba kidon ko basan pho license pho south li ki shnong mo ba la list to ba ka Meghalaya kala ada pha shaka sarkar sa te halor kini ki shnong ka regional committee hadu menta kampanye shong kadang don tang tu ka joint visit joint visit minister jong ka Assam ban Meghalaya ka sem arjar puar ki wan hang tu ban maintain ya ka peace and security jong ki paiba baka ka sarkar ka don ka process ban pen bai bat ya ka Langpih sektor kila Thep ha ka sin shong ka ba ar ne ka sin pen bai ka ba ar ne ka phase 2 te hadu mentahi na ka liang ka regional committee ka yo ban shong ban exercise hapo ka district jongi West Khasi Hills Dari bani don arliang bat jong ka Kamrup district regional committee kampanye bani shong kampanye bani juri blang te menta ki pajba hakene khasau trik jong unai march menta ka te yohi ki dong yalam jong to ka jaka ki la ya lumblang ki la shonglang kum kya sain perkhat ki la rai ban ong ya ka sarkar bat ki la rai ru ban kinwan shakmat jaka sarkar ban pensngau ya ka jing dawa jong ki ba ya ka Langpih sektor dei ban pen beit no mardor ya ka jing pen beit kumbala bu hakalis haka second phase ya ka tai ka sektor hang pa Langpih te la khot lang hang ni ya baro ki san perthai ko pero nang ta ki stakeholders ki pero ban hapo ko tu ka jaka Langpih sektor bakin yang teli ka wei ba dei ban pendep no hi mardor da ka ba ki pajba ki bu ta ka jing dawa ka sarkar ti PCUI kini kisi ban wan bangi ki pajba hang tai ni sawan ban ong ya ka sarkar to pen baino ya ka phase 2 ka ba ka Langpih ka ha ba ka phase 2 ba ki dei ban pen bait ya ki wewe ki phase ngatip ngam da tip than hadu ka nu ki we ki regional committee kin le halang pi hi ki pajba ki la rai ba to tre dep no gum bala dep ya ka phase 2 ka phase 1 ta pen dep no si ya ka phase 2 kata ka dei ka baki pajba menta ki labu ka jigdawa hak sarkar Meghalaya bat sarkar Assam kumju bakini ki artli ki regional committee kini shongno kini jurip no kini penbai no bat ngikwa hi ban yo no ya ka final solution namar ba kumno ka sarkar kan ai ka final say ka shong haki re ki pajba jong ka tu ka tha hi ki kwa no ya ka jing penbai shan pan poi sha ka bakut jong ka settlement lani ka final solution ka ba ngila ya ta san pus nem tam ki kwa ban pen poi no sha ka bakut jong ka jing pen bai ya uni upu sa Langpih sektor pidan berong ayu ha ka bede bat kata ka give and take policy ba pi ban kren ya ka give and take policy ngam kwa ban ai kanu ka comments namar ba larangin Leit ya ki documents mo ya ka position
lani ya ka position jong ka diga Langpih sektor lani wat kini ki literally ki bang sa ngangit ban ong tangkum ni ba ngi ki dong yalam ki ba yalam ban ni pen be pu usam ngi don ka jing tip ka ba sai ba ya kan nongrim ka bangi don hagini ki jakaya ka ja tengam kwa than ban kren sibun gini ki bar khoi renga kentu yang ilang baro bayang ini study ya kini ki kot kisla nadu ka por ka skar pareng nadu ka sorkar Assam hadu ka singi bangyo ka state hadu bangyo ya kene ka North Eastern Reorganization Act 1972 badang ila study ru ti kita bar khoi ngitip khabha ya ki baro bat ngas ngau ban ong bakani ka jing penbait jong kini ki bos sarkar halor tu ki santli ki mat 5 agreed upon principles kala balong ka public opinion nang ta ka wei kalong ya kata ka administrative convenience C nang ta ya ka jinglong jingban jong giwe kitu ki santli ki mat ki balabu ngas ngau kumba kitu ki dei kimat ki ba biang tam bangin sim ya ki penbait ki pur kisam rei bangin ya leit ban ong ba kuma pi ong ban ne pi ong ya ka give and take te hanga hi te kam arais kan kata te la da don ba ban batai sisu yangi ba kidi ki documents ki bangi don mangi jong kini atli jakaya ka jala da nginyo mangiru ya kita ki ba nalor bangi latip kamba te ngakwa bandom komen stani kita berkhoj namar ba ka jingi penbait puat kampat yang kurangin la ban ong ma ka ta ba ti hatu ki pat ba ki badan ka Shillong Langpih ka jinglong jingman la ni kata ka jingsha pendik ki kulit jong ka Assam kadang ya jia bet ka por ni kala kham long thanda ne ba mta pi ya ka jing maintain ya ka jinglong law ya ka law and order situation halangpi ngimla baleng ki shaba ngi na keleng ki nong yalam rengkat bat kitu ki nongson snong hang tola ki dei ki khasi ban non khasi kat bala ngisi mi kli ban control ban nom ya penmi ke jaman kasi nroi omla ban light ya utu basha bom police utu basha fine ya ka kali bakit ding kit mau kit marep ka tam la light ya kitu ki ba khai masiru ki case ki bun ki don man tahang tipo Assam fi na kata daw balay ngi don kam ya ka urgent need ban settle once for all lada gi kinong yalamang thi ngini report man kasi ye ki jinge ka jang thi wadu deputy commissioner jongiru umyo song bamja su public rat lekat bala kinong sensar snong ai kuble ki kinong sensar ilaka simahang turu ki ele ban control but ngi don ru ka mutual understanding kumbalawan ki du semester but kini ki administration jong ka Kamrup district bakat bala ngin maintain bait ban wan ra ya ka song sai tentai kalajan pthai but kitu ki minor ki accident ki jingya shock ki jingya dat ki jingya kan roi ki jingya ongai fi tan ba haka khai patek ru ke tengkhu haka jingya sha kuna haka jing sha fine haka jing sha bat ki kali haki bakit bar rep man ka sita don bait la shuya kat bala la shuya control tang kat ban ya light na ka ba ke jingya do kada bale bang kali ni ka jing kli na mar ngimla ban klet ya ka jing yambre ka bala jia ha ki snem bala dep ma ya no shadin but ya gani ka jo jing jiang la la ban sakhi ha po mukro ka ju don ka ni ka jo ka jing jiang ka jing pendik kalamat hoi ti ya gani ka jing kali long ko ban kali na pi ban wan jing tep ba tu kala long kumno ma fi takadaw ngan pensai biang ba ngidun kam ba ka sarkar kan pendep no nama annamla ban len jing syaba ka jing yak an hapo paranon syong katon halakasi ka jing shrut hapo katon halakasi ka jing sya thwet pulit haba don ka jing ya bisni kum to para nong syong katon bai mangasi te henrei kat bala ngi kinong yalam ngi la ong batongin ya tingkan baka sarkar kan paring ka jing ya pen bai yo kalong ka mau jentut telerakam pen bai syupa de lene ka slem biang te shahi habong dispute area ka dispute lene ki ontowards incident kin jabai nang ni syakmat lada kanam don ka final solution
kat kum ke jingkren ba la penbet bat la ong ba ya kini ka kam de ban pendep bagi benai telang mo jong senam raja arpusa pila ban batai ba khandiat nak ke da bam la ban pendep mencem senam bagi benai telang to min hakini badon ke election MP mo ngiru so thu pa ka pressure yang pai baru ni kwa he ba om tongin ya api khandiat wala ke laong anta ke don ke MDC election ka taru ke ong ba ka don mo te ka e ka ba fikli me pi long ba manta kini ke arsnem kini ke arpusan dak election ke debut mo ka arpun riu ke election ka 41 tingi ngi shifting ben man yo wan sa ke election yo ka jong ka Assam jong Assam ha in the near future yo kasom ki ong ngiru sa election yo ni saihon jong kini ke jing ya don kini ka spirit teh ban ya penbait jong kini ke arteli ki bosorkar ya kata ngi mla ban len ngi syaba ngilong ki badon bok bandon kini ki arteli ki sorkar ya mentahi bakadon ketu ka mutual understanding ting usib minister jong Assam bat ka mekla hab umya pay umya kham ya don kata ki jing ya Sri Lanka ka jangai than ban pois ya ka ban ya kren ban pen be purusa ka jangai than ka than ngai roi ka ne ka timing ba menta lara ka don kata ka willingness ka political will nadu ka central government ka state of Assam bat ka Meghalaya ngi kumba ken ni ka por ka de ka biang tam tefi nganong beng kata ka ba ken tip ba tongin kentu tongin ya trelang bat ong ba ka sarkar ba menta ngi kumba kila persang ya kini ki luteli ki bladap wala ka don ha ka khoram ka bomla ban long smooth wala kata kala persang ban ya kenyi ki sarkar ba menshwa la kham persang ka di ki sarkar ba menta bat ban ong ba ya kini ka menta ba sa lele kumba ki jukren kalong more complicated ki issue jong kini ki luteli ki kaya kaja nrei hopefully ni kermen ba kedai ba kini ki jingdon jong kini ki bo sarkar atli menta ki kham ya sungthu kham ha ki kham ya tre lang ki kham ya jan ki kham don ka ji su jumud lang te to ngin kerpat ya kini ki sarkar baratli ban kin pendep ya ka thong balabu thong number 1 phase 1 kila persang tokin persang se kini ka phase 2 lem kumta ngalaban ong ba kum mengalamat life posum tam hakini ki kerja put yo ka kut stang kha kata ka cingya keren but kanom Leit beyond status quo ya ka settlement ka baki persang te ai bagani ka sarkar kum ba kila ong ba ngin persang ya ka phase 2 kide ben persang no kat badai ban la ban pendep hakani ka por jongki tabak ka jingkali ka bakhat do ma ka ban bo apa ni por kadang ka jing ong ba ka jing kena ru ba ka jing jit la ni ka jing nyo kumnu ba an panhab kita ki shnong la ni kumnu an panhab sa kejala Meghalaya ba sa kejala Assam ya kani la le tang da ka ba syurakti la ni ka supudnyo ya ki kri breo hatu ka ba pidan ban oh ba kata la kwa hi ban kren ba pi ka ngawan ong biang ba ni ki badon kajing kli ban penbe uni pudusam tong ini ya trace tom bangin sungthu ba ya ki position jong ki documents jong ita look back ya kini baro kharapli ki jaga kaja pi kajing ya kaja ka bala samples nam tam kamlong simple su kalong complicated te nang kata ka daw ni haban sai ba ban tip ngam kwa ban batay mangaya kata ka ba kumno nrenga ong bakalong ka bajwat adu kata namar ka jinglong jingman ba omsom la shahi ha kamap jong ka jala jong ina basdang bandai bandon u constitutionally bandon u constitutional boundary u basai tulatib la pa ba ka huri hura ka babun hanta te nga kentu ban ong batong ini ya study ya baro gini ki kot ki badon hang tu langi long ne em ki bla shai kum kasi yo don ka jing cloud hangiru la da ngim tikna ya ki kot ki slaban pule bhaya ki na chu ong shong ya kata na bangala persang ban pule te ladang ila shahi ban ong ba ka biang na rong sedong te ladang in Leit da kata ka ba ong manur bangin Leit da kata ka
da ka wei pat ka lenti jong ka an ka balong leng ba ki bor jong ki kai seriru ka long kan tu he ka jing su thu barit jonga kalong ngila bakla kum ke jalana du basdang ba thau ya ka state ba klem don ka document ka bla shai ka bla scam ka balong valid document ngala bandong te na kata ka daw ka bha yangi begin ya pule khamba ya baro gitu ki sektor ya ke ge jong man jong ki kot kisla ge jongi te na kata ka daw kan ang haban ong hi ba ka ne ka sinjam ba menta ba shim ka ne ka sarkar halor gitu ki santli ki principle ban penbe yu pul Assam na so ka biang bha pi te na kata ka daw tong in ngej bat ngin kermen ba ka ne ka sarkar ka bala pendep south sant nrutli ki sektor ke bala persang sakmat wala kalong ka jingbom hun 100% re ai ba gani kin ruteliru kan persang bat ngangej ba kani ka sarkar la kan persang kan long ka jing mentoi la omla 6% ru le se in point no kan 9% kan ya ka jing pen ba purusan da kan sarkar ba menta ta khoble shibun ba sai sen kule shibun nam ta ka por ga jong pi ka ki mat ki ba pi fly on pensha ka ka por angai bagi perlok hi ki ba myo bahaya kata ka jing tip jing sha ha ka ba ka than Langpih bat ka jing pen bet ye ki pot ki sam mo ki ba kum gini ki ar sarkar ki la le angai skam belum ba jong pi menta ki perlok jong ki ba pe ki ka program ka ka por ken yo jing sha ti ka por la nang ya bat ngi haban pet kot shoi ka jing keren ka jong ni bat sa si sen nga pan pa ka jing songo ba ka jing khub lai pi ti perlok lom ba ka jing keren ka beleng kot bat iba KP Pangñiang ibadai presiden rangba jong ka sang HSPDP ngila pois ka bakut ba JKA ki bi ngila yo banyak keren ka por ngi happy ba pin perkhat batru ha ka ba ngi scam ba ka sarkar ka ba menta ka nyele ban pendep kham kloi na ka benta ban penbej ya ki shnong le ni ki jaka ki badan ki khaput khang ba ka shong suk shong san ha ki tu ki thain kan long biang bat kan wan biang kum ba ka julong ha ki por ki ba man shwa ti na ka jang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ngai khublai ka por ka jong phi khublai shipon Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka Pangñiang ka dot pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya